Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. U Vice Chairman jong ka seng kieng atiar HNLC u Bah Manbha Jyrwa, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor mynne ka 23 tarik u Jymmang 2023, u la ïathuh ba ka seng ka dawa na ka sorkar jylla ba kan weng noh ïa baroh ki kyndon pyrshah ïa ki dkhot ka seng ha shuwa ban sdang ka jingïakren ïasuk ka ban sdang naduh u bnai Jylliew 2023. Ha kajuh ka por, ïa ka rehabilitation kaba dei shi bynta jong ka kyndon ka amnesty, yn sa pynurlong hadien ka jingmynjur halor ki kyndon ïasuk hapdeng ka seng bad ka sorkar. Informal talks kiba last ka jingkren bad u Home Minister, ka jingkren bad u Chief Secretary, u Home Secretary jong ka Meghalaya. Bad ha ki por kiba la dep, shi snem mynta, long ba ngi ïakynduh ïa ki briew jong ka Home Ministry. Kine ki jingïakynduh hi ka long nyngkong ngi hap ban pynlong lynti. Shuwa ba ngin poi sha kata ka formal discussion ne formal demands, ngi hap ban ïaid sha kata ka bynta ka long ka part ka kieng ka jingpynlong lynti. Ka mut kaba ngi ïakren naduh mynshuwa hi ka dei ka safe passage. Khamtam ïa ki nongïalam ki seng ki seng mynta ha kane ka peace process. Te kata la dei ïoh. Te kaba ar kaba ngi ïakren ka dei ïa ka jingwan shuh ki para dkhot, te bym lah pat ki para dkhot ki seng jingwan shuh, tad haduh ba ka sorkar ka dei ban pynbeit ïa kane ka amnesty. Informally la ïa agree shibun ki bynta ban ha ka amnesty. Te kaba ngin sa ïa agree da kaba shai hi ka dei ha ka formal talk te kaba sa long ka bnai ba wan first week kata ka dei ka jingkwah ban ïakren noh ka first week. Ka dei ka latest stage phi. Ka rehabilitation ka la wan hadien da la ïoh ka amnesty shuh da la ïa beit, da la ïa biang, da la ïa biang ki meeting, da la ïa mynjur baroh liang ba mla. Te hangta ngin sa wan ka rehabilitation. Mynta ki dei kiba kongsan hi kan rehabilitation. Long hap shu hoi noh long ka seng HNLC ka khlem long ka intention hi kam da dei ïa ban ïakren ïasuk. Namar ka rehabilitation package long. Kata ka dei ka matter of duty jong government, lada ka pyndep, ka pyndep, lada kam pyndep te nangta ka seng stick to issues. Stick. Ngi kren amnesty. Ka amnesty te kan dei ha khmat ruh kan. Lada kam don ka amnesty te ka mut kumno ngin ïoh kata ka freedom ban ïakren bad ka sorkar. Kumta ngin ïoh kata ka safe passage. Kane ruh ka dei kawei na ki bynta. Lada ka government kam accept ka amnesty, ka government cannot negotiate with the outlaws. Bad i Home Minister, i Symbol Myntri Rangbah, ïakren ïa kata ka daw, te na ka liang ka jong ka sorkar, kmie bad ka sorkar jylla hi ki la pynshai ba long lehse kan ym don kano kano jingpyntud te. Te ma ngi na ka liang jong ngi ki leaders ki dang don hi ka apprehension. Lehse ka lah ban poi ka por ba mynta ngi la wan lut shane lehse ki lah ban arrest ne ka lah ban don kano kano namar NIA kum ong ka dei ka quasi judicial body. Ka don hi ka confusion create. Hynrei lada dei ba kam don kata te ka mut naduh mynshem snem hi lehse ki leaders jong ngi kiba dang ïohi lehse ki la wan shane ka. Ka dei kato hi kaba la khang lah. Te mynta ka don kita ki agendas kiba ngin ïa take political agendas mynta. Namar haduh mynta ngim pat ïakren ïa ka political agendas. Namar ka political agendas kan sdang ha u June. Ka formal talk. Te nga tharai ban ïa kylli bniah ha ka public domain ïa ka political agenda, nga tharai ki press ruh they will be invited ha ka formal talk, nga tharai ha ka sngi hi kin sa ïoh ïa kata ka jingshai mo. Ïa ka political agenda kiba ngin sa buh ha ka sorkar. Nga la dep sha shi round ka formal talk. Maybe ha kata ka formal talk ïa ngi la lah ban seal noh ïa ka ceasefire. Ka shong pat ha ka first round of formal talk, ngi ki kiba ngi kren ki ba ngi thied, kiba na ka la ïahap ka bynta ban ïa soi noh ceasefire te nga tharai ngi soi da la soi ïa ka dang don ki technicalities ban ïa la don first round kan nang shim por ïa ka. Na ka liang jong u te ka assurance ka dei kata hi ynda la sdang ka formal talks te kine ki mat jingdawa kin sa buh hakhmat. Kato ruh ka dei kaba kongsan hakhmat. Wei ba sorkar ka agree shuh ha ka formal talk la ka sorkar ka agree ka amnesty ka mut. Ka dei ka kut ka amnesty. Kan don ni problem shuh kan don. Kane ka border issue. Ha ki border bun ba ki don ki bai state ba kim ïoh jingïada. Na ka liang ka sorkar kumno. Ka sorkar lehse ka jingïada kaba ai ki. Police department ka dei lehse tang ha ki urban areas. Hynrei ha kito ki area bun sien kim shu poi jingïalap. Te kita ki dei kiba ki kynthei, ki jingshah thombor. Long kylleng kylleng ki bun bha ki issues ki don, kim lah ban kdew tang iwei. Ki ong ban ïoh recognition ha kano ka kita ki dei ki mat lehse kiba. Em, ki don kine ruh ki don bynta lang. Shisien hi ba ka don kano kano issue kaba dei na bynta ka jaitbynriew, na bynta ka bha ka miat, te ka HNLC ruh ka shim ïa kine ki daw, kin don kum ka ILP, kum kito ki article, ki don. So what is the status? The status right now is, we will be having formal talks very soon, in the first week of June. So after the formal talks takes place, then only we will be able to deliberate further what it will do.